tang kawe ke jaga hendia ha ka baka kanthe ka be tho shong kurim ka em klem jan hadu nyosngi ngene pe kumno ki em bat kumno ki long ha ka kom ngai niam jongki ha ka ta ka snong kawe pa kawe ka niam ka don laki kendon bat ki kom ki baki nong let kurim bat ki bahi ngesem jongki ki borenti ha ka por bagi penlong ya ka ching khawai tho shong kurim ki jing shong kurim hari india kilong ki kam ki bakrau lapan pau baka ching shong kha hari india kam dei tang kaching so jongki ar ngut ki breu henrai ka dei kaching so jongki ar teli kilong yeng ka dei kaching pan bet lang ka ba pan so lang da kilong yeng ki snong ki thau bat kiriti distor ki bala rempha henrai hato phitep badon kawi ka snong hari india ha ka ba ki ba ya tho shong kurim kim ju phong jan haden bala tho shong kurim kat kum ki khubor balami nakilat pathai khubor laong ba kadon karukom ha Himachal Pradesh ha ka baki nonglet kurim kim ju phongjan hadu kat to knesngi haden bakle poikha kat kum ka khubor jonga time now sindi ya kane karukom let niam ka bakarpang layu i ha ka snong pini ka badon ha ka ksat mini karan jong ka Himachal Pradesh ha ka snong pini kadon karukom ka ba phla kabab tha ikinong ya tho shong kurim pansa klem jan hadu nyusngi haden bla shong kurim kane ka chingle niam kalong ka dustor ka bla shong tenrai bha ka ba kinong shong snong ki bat scam da ka chinge bat ka ching shit ham ka ba scam na lor kane ka kom shong kurim ka ba kerpang ka snong pini ka rakhe sakawe pat ka kom ka ba kerpang hau bnai sawan hadu sansngi ki kan thei ha ka te ka snong ki kyar na ka ba phongjan kum sibenta jong karukom kabala rembha kat kum ka khubor jong ka jan satta kane karukom ha ka snong pini kadai kabla rem da kispas nem bat kadon ka tenrai ha ka chinget ka baskam laong ba ka chingle bom phongjan kelas tang adu menswa banya dai ka snong ka thau na kiksu ki krei hadu kini ki jok ki bamenta